U MLA barim ka Mawlai, uba dei ruh u nongïalam ba rangbah jong ka UDP Mawlai, u Bah M Bhalang Syiemlieh, ryngkat bad ki spah ngut ki nongkyrshan ba radbah ka UDP na katei ka constituency, ha ka sngi Thohdieng jong ka 29 tarik u Naitung, ki la pynbna ba ki la resign paidbah na katei ka party. Ïa katei ka rai la shim ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha ïing sah jong u Bah M Bhah hi ha Mawlai ha katei ka janmiet. Kiba bun kiba poi sha katei ka jingïalang ki dei ki nongïalam jong ka UDP Mawlai ba la shah weng noh kum ki nongïalam khlem ka jingtip jong ki. Kitei ki nongkitkam jong ka UDP Mawlai ki la ïathuh ruh ba ka daw kaba pynlong ïa ki ban shim ïa katei ka rai ka long na ka daw ba kitei ki nongïalam ba thymmai kim ithuh satia ïa ki nongïalam barim, hynrei la shu ïaid laitluid ïa ki baroh. Na ka liang u Bah M Bhah u la pynpaw ba wat hadien ba u la phah tuklar ïa katei ka kam ha ki nongïalam ka UDP, hynrei kam shym la don satia ka jingshimkhia na ka liang ka jong ki kaba poi haduh u pud ba ki hap ban shim ïa katei ka rai. Da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewsih, khatsan snem ha ka UDP Mawlai. Da ka sngewsih haduh katta katta, ine barabor i long kynmaw ka party barabor. Kaba i la ju kyrshan ïa u Bah Stanley naduh ka por kaba u Bah Stanley u ïeng. Bad ïa ka party ruh long pynthei bad ïa ka ruh long. Hynrei ha kane ka khyllipmat nga map beit, nga hap ban shim, map ba nga hap ban shim ïa ka rai. Ha kane ka por nga kwah ban ïehnoh, nga kwah resign noh na ka party UDP. Ngam kwah shuh ban ïadon bynta nangne shakhmat ha ka party. Te nga pyntip bad pynbna paidbah ha kane ka por ba nga, M Bhalang Syiemlieh, uba long ruh u advisor, chief advisor jong ka UDP jong ka State Union, uba long ruh u vice president jong ka UDP jong ka Shillong City District, uba long ruh ha kajuh ka por u advisor jong ka UDP Mawlai Circle, naduh kane ka sngi pynbna ba nga la resign bad nga la ïehnoh na ka party kum u nongkitkam ha kita ki kyrdan bapher bapher na ka party UDP, nangne na Mawlai, na ka state bad na ka district kumjuh. Te ka shong sa ha kine ki por ba lada ki sngewdei ban ïabud lang ryngkat bad kane ka rai ka jong nga, nga ngeit ba kin ïasnoh ki lang na ka bynta ban ïakyrshan lang ha kaba ïadei bad kane ka jingïehnoh kam ka jong nga na ka UDP Mawlai Circle. Ngam ong shano nga dei ban leh kyrshan, ngam ong la ngan ïaleh ha kane ka election 2022, ngim pat ong kumta, hynrei nga donkam pat ban wan sha ki dong ki shnong ki jong phi ban ïasyllok bad phi. Lada dei ba ngin kyrshan ïa uno uno ruh ngin ïarai lang. Ba lada dei ba ngin mih shakhmat ruh ngin ïarai lang. Te hynrei nga shu ong, nga shu pasiaw ban mih shakhmat ka por ka la khim palat. Ka la khim palat. Lehse ka la pynlong ba ngin rai ban kyrshan ïa uno lane ba ngin leit ban don noh ha ka party kaba kumno. Kata ngin sa ïa pynbeit, ngin sa ïa pyntip sha phi. Bad nga ngeit skhem ba lada ngi don ha kano kano ka party, lada ngi rai ban kyrshan ïa uno uno u candidate ruh, to sngewbha ngan kyrpad ruh masi. Ngin ïatrei lang, ngin ïakyrshan lang. Khnang ba kata ka jingthmu kan long kaba jop. Bad shuh nga ong ba lada ngi rai ban kyrshan ïa uno uno ruh u candidate uba ïakhun na kata ka shnong mynta, nga ong ba ngim dei pat ban bakla ba ka tiket MDC ruh ka dei ban wan sha ngi. Khnang ba ngi ruh ngin ïoh ïa ka lad ban mihkhmat bad ban ïarap lem ïa ki paralok kiba la juror kan lang ha ki por kiba dang.